Narum payu nioskum, ka chananam daki padba, ka briu nyotar. Kawai kan thai Rusia la shem bakasa kawai ka kren kabadan hawai ulum batip kumu ramatirtha da kabadan lang bar arngut ki khon kan thai hathain gokarna jong ka jalla Karnataka hakaba la let sei no yaki daki pulit nakadaw bakani ka jaka kamde ka jaka kabalong kabasngai yakani ka briu la shem daki pulit ka gokarna hakapor baki le patrolling haka janmi jang khandai tarik hakapor kumbasan baje ban pentikna bakani ka jaka kalong kabasngai yakiba yatka shakini ki jaka batru bakani ka krem bala shem no pat kabadan shapo khlawha ki pulit anda poi hakani ka jaka kilai i ba kadan ka jan bat kan nep breu hajan ka krem kabalong ru kum ka jaka kaba khlan bha ban ur ka khando batru anda kila lej shakani ka jaka kila shem yakanina kutina sapos nem karta kabana Russia baru kabasa po kani ka krem lajan dap ar tayo da kabadan lang bat arngut ikon kenthei kiban reus nem bat saus nem karta kani ka breu kala pensionaru ya kani ka krem kum ka jaka ban le puja baru ban le meditation baru kala thia hajrong plastik kat ba ya ka jingbam pat kila bam daki instant noodles habakli tokit yaka kalayathu bakawan nagowa sha gokarna ban yo bandan marway batru banjit bansa syapo khlaw hakani ka krem kadai namarba kale meditation batru ban yo duai da kaba jengai na kishnong kithaw tangba nakaliang ki bor sarkar kila khuslai ya kani ka jinglong jingman jang ka chaka batru yakini ki khenna kiba im hakani ka chaka uni ulum ramatirtha khamtam hakani ka jaka kabadan kani ka krem kadai kabadang shudep ban mat ka jing hap ka khando batru hauni hiu benai jong news nem bladep batru la bon bha ki mrat khlaw ki ba im hakini ki jaka bat ki besen ru ki badan bi kabala penlong ya kani ka jaka kaba ma bha ya ki briu hadin bala batai ya kani kalong kami ya ka jingma ban im hakani ka jaka kala tre ban mi no nakani ka jaka batru kala pan tang kawai bakin lekbo yaka syaka ashram kapapenya daka swami yogaratna saraswati kabadan prapos nem karta hasnang bangki kodla habakli tokit shu ki pulit yaki kod kisla jang kani ka breu kum ka passport kum juru yaka visa kala ong bat juba ba tharai kala ja syapo khlaw hakapor bakawan syakani ka krem hadin bawat ki pulit da kabadan lang ki breu jang katanat forest kila shem ya ka passport bagi kot kisla jang ka batru kabala pen i ya kani ka breu ba kala rung syapo ka India da ka pendan kam da ka business visa ka ba lakut no ha ka khat nyo trik bana basaw ar ja khat nyo batru balayo ya ka bakala dan kata ka exit permit kabala ai da ka FRRO panaji goa ha ka khat khandai trik bana basaw ar ja khat pra hadin kani la lek no ban yalam ya kasha Nepal tangba kala rungbiang sya India haka pratrik banai bakandai araja khat pra kaba mut bakala sa bat kala le persya ya ka anya India da bonsnem nakadaw bakani ka briu kala penkheng ya ka anjang ka visa la ra no ya ka da bat ki khon jong ka sya ka women's reception center ka badan ha karwar ban penyai da ka department of women and child development jong kani ka jalla yakini borok laingut an yalam no hakmat ka foreigners regional registration office FRRO Bengaluru ban phat lek phai biang no yaki syakari ka bakiwan